Ya ro ya utrai. Ko himen ko para ba it ha utrai Jesus Christ. Hagini kisni kadang ala keren ngala kadau ya pi. Ya ga jimma jonga pop kabala ban rum shaki inga sem. Ya ki kam kabala ban pensniu. Ya ki kam kabala ban pentingit ya ga jingkuit jongki inga sem. Jingkuit jongka jingtia kurim. But ngala kada yapi katto katnatiligi kam kaba pideban kia. Kramba pinduk long kiba pensnobha ya oble ya kibriu haka perte. Namar pilastang ban soto ya ke kameram kaba pikit kalonga kameram kaba benshut halo jumpi da oble naga benda ke jinkoi. Naga benda ban pindon burom ya utrai oble. Kabamut utenga udeben pindon burom ya uble haka medjongu katenga kadeben pindon burom ya uble haka med jongka but kadba pi ya jan daka jingi but pi ive pa pidang pindon burom ya uble haka jingi jumpi haka med kapar jumpi kabamut pi baro pilong ki bakenda ko himmen ko para kadba ngadang puson kawan shenga kaneka jimperka Bangade ben karane ye siapang kane ke juk kaba menda. Ke juk kaba menda kalang ke juk kaba kerki kalang ke juk kaba penshoy palat ya baro ki beriu. Om tang ye ki kinna, om tang ye ki kon samla, Henry ya ki balas lahe lasandru kingat ha kane ke jingtenju. Kane kalong ke pornography kabangi yusno bonsi. Kabamut ya ki video ki basiniu ya ki website ki basiniu ya ki jingikai ki basiniu kabayade bad ka jing auria bad kabayade bad ka jimbra ikdo kala kadon ka jingyale kaba palat hakene ka juk kaba menda ban penshoy ki brio ban penjot ki brio da bon jai ki video But don't go on ki beriu ki bangat haka ne ka jinglong kaba menda, ne ka jingtenju kaba menda, kaba piu haka media, haka social media, haka internet, haki website baper. Don't go on ki video ki basniu ni on pornography. Kine ki long ki kalong kum ki act, but kalong kum ki kenja skit ne kano ka dor ngilabanom kaba penpana haki beriu ya ki rukam ban ngop haka jimbrai ke do bat ki kam sniu bat ngilabanom ka kaktin ka sex kala pensniu palat hakane ka juk kaba menda bat ka sex kala long kum ka commodity ke beriuru ke kelalong kum ke tiar ba pensnobha ke beriu ka kende ka kelalong ka commodity ka kende kala kelalong ka tiar ba pensnobha ya ke beriu ka perte ka stang ban pengat yangi syakane ka jinglong penshoy yangi syakane ka jinglong but kane ka jinglong kala stang ban bitru ya ka jingkoi jong ka longing longsen hakane ka juk namar Hamalla ki ingasem la janlo don ka smartphone. Hamalla ki ingasem don ka internet ka data card. Teminda ki company Airtel ki Jio but kibe kila Pinstat iya ka data card. Kaba mud pila ban download ha kano ka video kaba pisngotan na pila ban pet ha ka basyong ha ka kamera jumpi marwe shime. Ne hakano ka jaka kabakenja kane ka pelong ya bon ki kina jongi ki kon jongi ban ngop ha ka pop ha ka jing sniu ki jimmu jimbar ka jongi kala bit tangi jing jakliya menda bad kumjuru ya ki rembaru ya ki kon samla shinrang bad kinde ladang ipe bale don bon ki kam auria but ki jim penchot kahai ye ki kon kinte shinrang but kinte ru but kumjuru ye ki kinna baro kade kabangi wat ye ke daw batenrai kade naka neka
jingmi ya bon jait ki video wat ki website. Kadon jingya rap ba bon jait lemba ka Jio bat ki Airtel bat ki company ki baterwa hangi bon jait ki data card bon GB ke data card naga benda bangin pendon ka lada omde ke data card habanga karen happy hakane ke dot timla ban pay don bon ki jimman doi shibun hakane ke por kamta me kila kibru kila yo pay iya ka mas bakoy dia ka jimane sakramen ya ka jingi kai ba per baro day na mar ka jingi rap jong ka internet bat ka data card rengkat bat ki jimba kadonru ya ka jingsniu karum ha ka perkat ka perdan jun bon ngut ki brio bon ki longing longsem ki jot na mar ka ne ga dal bon ki kon samla kila long ki kinna ki basniu na mar ka ne ga dal bon ki kinaru ki tuplut na dong shadong bat ki ngop bat ki pershan ya ka bakioi ha ka video na ka benda yalade bat ka yalam pinpan yeki shaka pop shaka jingchon teminda kala poi ya kene ka juk ka ba minda ki kimi ki pa kimla ban ino marwe yeki kon kente rengkat bat ki kon chenra wat yeki himmen ki pararo kimla ban shanya ibe pa agi por balam minshua ngilaban ino yeki kon kente bat ki marjan marparo kamdon jimma henre ladangi ino yeki ban pay ban sumar kadon ke jimma namar ki kli jong kini ki kon baharo la dap dakum kini ki perkat ka perdain bat ki dur ka balakta yeki yaka jimmo dur baharo kala shakta dakum kini ki dur bat ki video habangi pay shaka shiti jong Paulus bakoy shirom ka baning gong kaba arpulai namar kata ublay ula ino sa yeki banle yeki kamsi kadba treo ki dono jangi ban pen bersi yala ki met para maki bon kum kini ki video kapelong yeki beri ban klet ya ublay but ki pelong ya kum kini ki video ki basiniu pornography kum ublay jangi katnongut ki beri ki pendu tia ban pay mi dak ba pay yakini habangi ya sharum shaneng ilaban yoi don bon ki kina shinrang ki shonglang ki pay yakini habai yoi ya ki ba kam khe kamsan ki buri ya ka video te habangi kirli bon ki kinaru ki ba koi sha kuno ki jingsiniu tenteng don ki mi ki pa ki wan yalam ya ki kina bari namar ki la shongsang kila poi sha ka jingchot habangi wat binia ya ki daw tenrai ki ong o itai paralog janga ila peni yanga ya kum kene ka video nadu kata ka por ngala mudur kumne ngala perkat kumne bat kala yalam yanga sha ka por minda ngamla ban peit wat ya ka kemi jongaru haka jinglong ka bakui habanga peit ya ka kemi habanga peit ya ki himmen kente ya ki para kente ngayoi tangi jingsni sudah haki kawan shiwan hanga ya ka sur ba pasyao ba shapa ka jingauria ba ki jing ke jimbrai ka do te ngam shimlala ban burom wa dia ka kemi jongaru ki himmen jongaru nadu ka por bangastang ban yoi don bon ki kinna ke ba yi ud hakane ka dur hendra dona ba ki kinna ki bas ngabutu ya ka jimma haka ju ka dur ki kemi ki paru ngadang ken mau kawe ka kinna kinde kala ngausi palat namar kala stang ban ngop haka pop auria haka jingim chongka badhaba wad binia yaka kala stang ban itu father ngalayoyi ningkong ya kum kini ki video ka basiniu na ka mobile phone jong uppa dei na ka mobile phone jong uppa ngalayoyi ya ka video ka basiniu Penadu kata ka por bangalayoyi kum kita ki video kala rum hanga ya ka jingsno ka jingkwa ka basuniu but kala yalam yanga sha kum kini ki jingsuniu baro ko himmen ko para habanga kren ya kane ka pang kane kalong ka wei ka pang ka ba ka palan ya ka longing longsem
kabak ta palat ya ka jingkoi jong ka longing longsem namar bale haba ki brio ki pay kum kini ki pornography nga shaikong ye ki brio ki bawan pan jingmut nanga ubule umju ai jingmut ye ki brio bansna kum kene ka video Henry Manoba ai jingmut bawan na ubaman jingauria jimbrai kedo papersha ye ke jingi tika ya ke video kabakum kine ke jai kahikai ayu hak kahikai persha ye ke sain dur ke jongo bole bunsin donki kinna ki on kumbangala on habanga peda ke kemi kawanchanga ye ke jingsini suda ha ke jingmut nama kum kine ke video kahikai donro ye ki kot kabahikai ya ki kinna ban le sang pat ke kemi le sang pat ki himmen ki para le sang pat ki bakha jonki don bon ki kam sniu kabahi kai da kum kini ke video kum juru don bon ki jai ki jingle yi kaba omde banjia haki inka sem kaba koi haki inga sem kristan kaba mod mano bahi kai mano bat sna kum kini ka video baki brio kin yo I kin pay nangda kinsa stang ban iyai haka lindi kaba kadau maki ngang iskem bawan na ubaman ne yeki nomene soi kikwa bantu klarno yaka sukka sign but ka jingkoi jonki inga sem but kaya ka lindi kaba suk yeki kalom banterwano kum kini ki video yaka parte kasuk yeki ki shushna nanda ki bono haka website ki buriu ki ba trang kum kine ki lei kwahi ki wahi ki download ki pay ki haka jaka kinja haka jaka marwai haka kamera jonki bon ki kon jongi ki ngat yakane namar kamda me haka ne ko pon jong ka lockdown don bon ki school but ki college ke penyai ya ka online class haka kertang jong ka online class ni ha banai tino ya ki kon ya ka mobile phone namar ki on don gi nongi kai ki terwa bon ki assignment ye ki tengim yo lese haka ti jongi bon sin ya ka mobile phone te haka kertang jong ka online class ki kon jongi ki pan shushu ban pende mai ban top up ya ka data ka naga benda jongi tengi kom ki kimi ki pa bakit kali ala ki kamram jongi kon ya ka pule ka putti jongi kon ngim ban se ban tep top up naga benda jongi knamba kindup yo pule kon kat nongur ki kimi ki pa ki tip baki kon jongi ki board ya ka online class ne kino ki website ka baki snautanal ban pay hatopi ki kimi ki pa pay ko himen ko para haman lagi kam kaba terwa da kibriu da ka imlang salang kalam babha ka dondru hakaju ka por ek jingsniu ka yad rangka te ki pi ki kimi ki pa minda kam tam le hakene ka por pideben usiar bha pideben check na ki posh ki por ya ki kam kaba ki kon ki le pimde ban sha ye ki kon jombi ban shong marwen pide ban pa shong yeki haka jaka pila ban yoyi yeki kidang pule kot ne kidang pek ne haka no ka video balenga ong yepi haka ne ka do nama kum kini ka video ka pelong pin matla yeki kon ke pelong yeki ban do no yaka jingkwa ban pule kot namar ka don ka borjong bamen borjong ka jingsen yu kabala ban yalam bakala yeki kon jongi nadu dangri ka jingame jong ki bri ki basna ye kene kalong ban penjot no ya ka longing longsem nadu ki try nadu ki kon ki ti ki jongi lada jot ye ki ingasem omdon balang lada jot ye ki ingasem omdon ka imlang salam lada jot ye ki kon ki ti ki jongi omdon ki nongyalam haka balang haka imlang salam lada jot ye ki kon ki bastan daka ba pay kom ki ne ki video nim don ki officer ki batibik la shai la shisngi naga benda jongi nama shisin la ron kom ki ne ki video pornography haka kali jongi kinam yo shuban pule kot
bara harpo sau kanda karong haka kli jongi ya ki buisniu jongo bamai kumno kilang ban aptab ban pennat kibriu shaka jengkwa jongi habaki pedia ka kod kinam yoishu ya ki da hanto kin yoi tanki dor ki basiniu te don bon ki kon jongi kila hiar kerdan nadu kapor kilang ngop hakon kineki jimli don bon ki kon ki ba biang kapule ka kon kila hiar arsut nadu kapor kilang ngat hakom kineki jingtinju ke jimpan shoy nakataga da ko himmen ko para ngako ban penkendit yapi ki kimi ki pa ba pillang ki ba kusiar kamdam hakene ka por ka ba menda namar la janlong ya ki kinna ya ki kon barit jombiru kila stang ban bat ya ka smartphone haka kirteng jom ka online class usiar ba knamba pinum babe la shai la shusni haka jingim ka jombi nangda ngako ban hikai kindia haka no ka dur kaneka pornography kaneka video ka basinyo ka babon jai kaba pilaban yo na ka internet na ka website kalaban ka tayapi kalaban penduko iyapi kalaban pinya iya ka jingsno bashisha jombi kalaban pinya ya ka jingi ka banilla haki buryo babot kon kene ka video namar bale kine ke video kilong kaba persha ya ka jingit banila badbakhoi kine ke video kim hikai ke bru kine ke video kini ki jai video ki hikai ke bru ban beno ya ka jing brai ya ka do love lust uble hikai ya ka jingit kum kine ki baro jonga parte kahikai tangka jimbrai lust kawanna u bamen jingit kawanna uble habang ni jingai na uble but ni stang ban piam ya kum kine ki jing terwana ka parte nginang bot iya ka jinglong jongo bamen omdon hau ya ka jingit udon hau tangka jimbrai but ka jing auria nakata kalong ka daw jong ka jing penjot ya ki brio haba uno ubod kum kene ka jinglo nanda haba ki brio ki pe kum kene ka video kip yoi ya ka kende kum ka kencha tiar pa pensno bha yaki tekin sa dono ya ka jingi but ka burom ya ki kende ka kelalong ka tiar ba pensno ba iya ka jingkwa jongi buriu kabamot kung uni uburiu uba pe kum kini ka video lada usang ya ka inga sem umla ban yoi ha ka tanga jongo ya ka jingit uyoi ya ka tang kum kita ki actor jonga video pornography te lada kamla ban penhon yawu haka dur ka ba ula yoi barabor haka video un stang ban kindait no yaka namar ula stang ban nim haka wei ka parte ka bangyong fantasy world ya ka parte ka ba umuddur barabor namar upeit kumkini te un savandra no ya kaneka jinguddur jongo baro shaki inga sem parka kende kamla ban kongo satya ya ka ba upan namar kam kadon kaburam but kaburam jonga kamla ban ye pain nagabenda ki kam kai jonga parthe but kam da mengala om ki kinde kilong ki ba kam riu bele ki ba kam ting buram ya ubele kimla ban shu kongu ya ka ba ushinrang ukwa ya ka ba ula peit na ka internet na ka pornography nama kalalong ki kam ki ba wan na ubaman kalong ga pop teka jingpe dia ka pornography kalong ga pop tengi haban kusiar ba bangin ngop hakum kineka jingpe pornography te minda kaneka pornography ka hikai ka penjing ai no yake brio na ka jingim ba shisha badu yalam no ya ka wei pa ka parte ka bam de ba shisha nama kibrio kimla ban yade ba ka kinde kamla ban yade badu brio haka dukam
bakum kene ke video ka peni ka hikai namar ke inga sem kalong ka ba pension nongrim ha ka jingi bat ka burom markelia hangdo kum kene ke video kim hikai ya ka jingi burom ka hikai tang ka jinga uria ka jimbrai bat ka pop ka inga sem ka de ballong ka jakka ka ba kuit kumbangala on ya ka jingtia kurim kalong ka jakka ba kuit kalong ka duan kumbangala hikai te habalong kumda ka don ka jimma ya ka longing long sem ki buryu ki ba pe lada pi kum kimi ki pa pi kum ki shi kurim pidang don ka ne ka jimli ben pe pidon ha ka jimma namar bale lashai lashusni kane ka borjong kum kini ke video kin stang ban bam sarang ya ka donut ya ka mensium jompi bad ya lamba kala ya pi bad pinum la shuban burom markelia te naga daga daw ko himmen ko para kum kini ke video ka penjot ya ka longing longse bad kum kini ke video kum kam hikai ike brio ban burom benyada ya ka kameram jong ki inga sem ku kameram jong utunga kalong benyada ya ka tengah Henry, ha kom kini ki pornography come down kano ka jingi kai banyada eka kente ban penchot eka kente ban pensioni eka kente ban bratno eka kente endala dep ka campens no bhala jom kane ka longa jingi kai ka ba kom kini ki pornography ka on bonsin ha ka jingi kai ka ba yade bad ka CCC jingi kai janga balang catholic ka karan persha ya kino ki ka ba pensionio ya ka borom jongi partner buram jongi partner buram jonga kende buram jonga shinrang buram jonga jinglong sexuality namar yaha ka kinja shinrang bad ka jinglong shinrang bad ka jinglong kende deban buram namar ka jinglong shinrang bad ka jinglong kende ka wan kattun ga sain dur ka jonga blai ude ublai ula sain dur ya ubriu bad ka briu ude ublai ula sain dur ya kane ka jingi Nenda hakene ka jing sain tur ke jong oblai mano balastang bante umpija bade ubaman lemba kum kene ke video tingidon kam ban kendai pura ya kum kene ka video nama kene ka video pornography ka hikai ke brio ban kendai ya ke jingi da shisha kumbangala am but kum kene ka video ka kendai ya ka jingai kilian ya ka jingim jingai kilian ya ka jingi kakendai ya ka jinga kilian ya ka jingi buram ibaya pam omdon buram omdon jingin ha kom kini ke video te kani ka longa jingsinio ka ba aptap ya born ki longsem ha kene ka juk ka ba menda but kom kini ka video kam ju hikai ban new core but pidyang ya ka hokka sot jonga kende kane ka video ka penkarla ya ka rukam rukam yede bati kende ka hikai bakala haba ujisu hikai yang iban burum kum kini ki video ka hikai yang iban penjot no ya ka hok ka sot jong ki ve bam don ka hok ban om don ka no ka jingi kai ban yu burum ya ka kende but kum kini ke video kilong ke video kiba chu penki ya ka met jong ki brio penki ya ka jingsno jong ki brio penki ya ka jimmo dor jong ki brio penki ya ka jingkwa jong ki brio bad kalong ka kabakata ya ka hormone system jong ki brio ka kata ya ka hormone system jong ki brio naga daga da haba ki brio lada ki brio kilong ki ba pe kum kini ke video kapoi kapon kimla shubanya de patkende shinrang lada mudoro shinrang uba pe shipe komkene ke video namar uyo u penki ula kta ya ka met ka pada ka ba pe komkene ke video uyo barabor ya ka erotic love haba poi shaka jingtia kurim umla satya shu banya shimenda ya ka kam shinrang bad kende hando haka kamera jonki namar bale kane ka video ka pinjot ya ka yane ka sab badon haushin rang batkinte nagata ka daw ko kinmen ko para ni hikai persha ya kane ka pornography kamdam lele hakane ka juk ka balang ru kastang ban snow kindit persha ya kane ka jinglo bun ki inga sen ki jot don bun ki
Bon ki ingasem ki apply ya ka divorce ya ban ya apply tengah namar bale ushinrang punshu ha lor ka log jongu ka kende kam punshu na utunga kadon namar ka kamaram jonka ka jing sakramen jinkante kurim kalong balong nagabenda ka jingi para maki ushinrang bad kende. But bon scene, namar kane ka jinglong, jongo shinrang, nado minchuwa, nado dang samla o pay shippay kumkini video, haba boy, haka sakraman jingan de kurim, umla satyaban penkon, ya katanga lajo. Namar, ula dap daka jing prai, suda haka klei jongo. Te kapalong, yawu, banduno, ya ka jingkwa baro, nagabenda kante. Te kalalong, kabama, ya ka sukka saing jong ki ingasem. Don bon give apply a divorce notice, tentang kidon ki kinte, katanga ka, uni ubrio, umlaban penhun yanga, nadu ka por wangi, shongkurin. Namar bale, ula duno ya ka bor, kaba uble ula buhabu, namar ka jingwat, kum kene ke jingsno ba parteng. But kumjuru, nga yusno, syapang uwe ubrio ba kerteng, Ted Bundy, ula long uwe criminal, uba lesni pala di kibrio. Ula leb be ijot bon ki kinte ula penya ki hadin bala deb ki kam bad ula long ubryo uba penya daki bon mod ki kinte hakaba ngop kom ki di kam shwa ban sha penshitom yawu penya yawu ladon ka jinkele yawu ki jad ikinong bishar kila bishar ba ude ban yap haka ba shom haka shuki borlai bachua ban yap la don ka jinkili yau bale pila kelalong ubri kumkine ula minda nga babe nama natu ka por bangalang kina nga shai peit ya ka pornography ka jimpe ya ka pornography kala perlong iya ubri uba penjot ya ki kende lebe jot ya ki kende enda ladap ki kam ushu penyap dong yaki namar juburam shu kane kalong ka jimma kaba ap ya bon mot ke briu hakane ka juk kaba menda lada pelong utenga uba don kum kene ka jinglo pide ben duai ha jisu ban like loit na kane ka jingsha temrao kabalastang ban senshare ka jingin don ro ki kinte hakane ka juk kaba menda nama baro kila yo ban yaka smartphone kila yo download bon ki video kum kine badlada pipe kumkini ke video nangta pirungno ya ka jingku jonga longing longsem kadon ka jingma yepi pinum laban snow hun da kata ka jingi jonga shinrang ne kente nama ya ka ba pipe pensalong ya ka ba pibam pensalong haka juga dur ya ka ba bi mudur pensalong na kata ka daw ko himman ko para pide men kusiar bha na ka ne ka jimma ka ba aptap iyangi kabalaban penjot ya ka jingim kadandro ya ka psychological disorder ka kata ya ka perkat ka perdain jungi beriu ika jings no jungi beriu ki beriu ke ba pe kum kine ke video ha ka jingim ka chongki kinam la ban buram ye ki we kinam la ban id ye ki we nama excess hormone production kalami haka med jonki yaka hormone yaki hormone kabate yaka med kala palad haka med kayalam kibriu shaka jimbang ki baharukom kala perlong yaki briu ki bayap shilian lese don kibriu ni on paralyze don bon kibriu kila paralyze haka sexuality don bon kibriu ki bamla trekam hak yaka bod jonki kaba uble ula buhaki ya ka bor bani minta kane ka longka psychology ka kaba kata ya ka perkat ka perdain jongi beri te kim la shu ban kim don boshu ban yaro ya ka jimpa beriu jongi vei pa namaz habaki peit ki beriu bayim ki ken mau ya ki beriu jonga dur ke jugut ki beriu jonga video kane ka pensioniu yaki kane ka long ka pop ko himan ko para desa don bon ki bri lesa ki kai yapi kamlele kane ka hikai dondru yaki psychologist
Lese dondro kibri kiba council ya pikiong namar lese pila late yakendo kibri namar pimdon kaneka bor lese pidon jinge kaba yade batki kami in kamsem jumpi kam yi jumpi lese kisneng yepi ban peit no ya ka pornography namba pila ban pinki ya ka jingkwa kaneka long kaba kla kaneka mbeka jingi kai kaba wan na utrai namar kaneka jingi kai dondro iki inga sem kebla jot te pide benlo kiba husia pide ban long husia lada pidon kano ka jingtolot ka bayade bat kane ka kam pide ban tur na shautrai shaka duan ka duppa nama roblai wala taw yepi ublai bala bu ya kane ka bor baro happy udonru ya ka bor ban penbait yepi ban ya ka bor jong kane ka parte ka ba shatkala yingi ka ba shukor yingi ko himmen ko para habanga hikai ya kane ka jingi kai ba pide ban husia kane ka long ka ba ma kane ka juk ka ba minda bad ki pornography kala ban yalam ru shaka jinkwa kabam don nongri don ru kaba pinlingkot yaka jinkwa jompi kaba pintu yaka jingi bashi sha jompi kaba yalam yapi shaka jingchot nagata ka daw ko kimen ko para haba ki buriu kilong ki bamling lada pilong utengane katenga kabadon kane ka jimlin pin sasuki pasuki pin sadono yaka jingitan ya katenga lajong ne utenga lajong pinum yoishu jinkamen pin yoshu jinkamen naka ba naka taga daw hakane ka juk ka ba minda don bon gilong ki ino ya katenga lajong nanda wat no daka wepa ban pensingo ba yawu namar haka jingmudur jongu haka jingkwa jongu ula bono da kawepa namar kane ka jimlin minda haba poi shaka jingtia kurim jongu om shimlala banyoyi yaka kaba labanti te ko himmen ko para wan hiarno shaka jinglong bashisha jingim ka bashisha wadnam kiu wadnam poino shaka jingim jongka jimbodor jingim jongka jingkwa jompi utrai ublai ulahi kai yangi ulai yalam yangi shaka jinkoi lada niyat palat ya ka pot ka sambala boda utrai nanda pistang ban piamno ya ki jingitanat ka ba uksoi utau nyaga benda ban penjot yangi nidang penjot ban nidang brakai yala ka jongki ingasem bat ka jinkoi jongka ko himmen ko para peki kon samla shinrang bat kinte peki kinna bai kusiar ba naka neka jingtenju naka neka jimma kaba up tap yepi lada pelong ki brio pamlin ban pay ya kum ki ne ki pornography ki door bat ki video ki basunyo sange lada pelong ki brio bawat kum ke ne ka kot kaba hikai yepi sange tanglut kum ki ta ki ke baro delete load ya kum ki ne ki video naka phone jumpi nanda kerpadia utrai ba undo pen koid yepi lada pidon kano ka jinge kabayade bad kum kene ka jimpe iya ka pornography duwai hakamato play nama kikmat jombi ke la jakliya ke jimmo dor jombi la chakliya ya ka jimmo jimbar kha jombi ka la jakliya ya ka donor jombi ka la jakliya lada pi parshan banyade bahat katanga jombi ne utanga jombi da kum kene ka jing chakliya ka badon happy ka babit yapi kumno pilaban yo kikun ki bakoi ha kum kata ka jingade pinyo tangi kun be jakliya ya kikun badon ke jingduna ya kikun badon ke genetical problem kinsalong kikun ki ba ana kikun ki badon ke jingduna ke perkat ke perdai kikun ki ba trang tang kum kine ke jingkwa ba kikun ki ba penjot ikive ko himmen ko para kusiar ba kintit pendrino nakene ga jimma kaba don hapadeng jongi hapo jongi haki inga sem jongi haki kun kiti ki jongi tolong ki bayale ban pen koit no nakene ga jimma kane ka de jingang nu jonga bala ladang ngim kintit pendrio kan penjot tiaw ya ka longing long sem jongi nama lemba jong kane ka buisniu uksuit u aptap ban penjot ya ka jingkoit ka sukka sain jongi inga sem usiar ba ko himmen ko para duai o train pen koit yegi ko train chiso ni aiti hame ya ba ra ka buisniu jongo ba men
kaba aptap ban penjot ya ka longing longsem ban ka jingkoi jangka ka jingkoi jangka sakramen jingkan tu kurim jingkoi jangka poi ka poi men ko jisu pen koi dingi na ka ne ka jimma jangka pornography kramba ngindop stang ban pen koi no ya ki kon ki ti ki jongi na ka ne ka jimma na ka ne ka jing sniu ya ki kon samla jongi ya ki long ko pa ai boringi menam pen koi dingi da ka snam bakar dor ka jome na ka ne ka jing sniu baro ublay badon bor baron kar ko yapi uppa baru kon baru men siyam bakoy amen